Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lakasmi. Kasamla Twinkle Grace Yaurot kabadai na kasnong Kenba Malay East Coast Hill District kabahap po ka Mawson Ram constituency klapoy ha ka grand final jong ka Indian Talent Fight season 3 kane kasamla kadai ka baladon khatkhandai sinam karta but ha kane ka jingyo orung siya ka grand final kadai ka sin ka baningkong bakate kasamla kapoy hadu kane ka rensannya koprowai ya kane ka grand final Indian Talent Fight en sapenlong ha ka artarik uyayong arjar Arab Saw haderadon kabadai ka si baar Kasamla Twinkle hadin bakalapoi hadu kate karensan kalapen pau kajing sengok komen namar baka haban de yakon berki wepat kibriu di bana bar ha kate ke final kalapen pau kajing ai kublei yu sembut menteri rang ba kajela ba presiden song ika kong ampar lingdo ba Olan Singsuin MLA ke Mawson Ram ba Alvin Sokmi MDC ke Mawson Ram baru yu ba HM Syang Priang MLA Barim ke Mawson Ram ha ka ba kila ai ke jingkit bo kirbiang bat ban ai min sim ban yora ya kanam job Nakaliang kikimiki kipa jong kate samla Twinkle kila ong baka ne kalong kum kajing pos new baka kun jong ki kan poi kat halu kane karensan Kabanikong ngai ngu yo blay try kan ran ubala yalam yanga ban ubla pli kilat kenti nam ta junga hadu bangan apoi hakan ya khlimat ka manta bat kumjuru kaburam baro hai mei ipa ki bayi ngasam ku junga kenmen ki parai ku junga ki baju ai men sim yang aman kapor bat kaba ku ju don ran kat lang bat nga bat kumjuru ya ka plangon pro talent show Rekaway kaba ngalayo maneshim banta hang to bat kalong kajing plila plilinti yang hadu banganda po ki national level kumchuru nga ai kuble ya ka on halaya dancer association kabala shimkya bat kabala kentiuru namta kajonga ya kaba kala kentiu yang hakasab kabanga don ni kasabat kamla klim da shong thai henry ka yai trish tam nam ta chunga bar kumjur komdei tangenga henry ya babun ki kun samna akan tio bat kaju yai trish tam bat lengba kajing ya kundu jonga ya ka on ha ya dance association kadai lengba hinman jonga iba jerom yaurat iba la ya kundu ya i sakit bok thabai balong ro ka president jonga ne ka on ha ya dance association te ngadap da kajung so kemen namar bang ngalayo ban sajit haka grand final jongka Indian Talent Fight season 3 ya ka bang ngalayo bang ni simban talang bat kinong ruai kiba satar bat kumjur long kiba long ibe tharai long kila khamla kita ne bat yo lese nga khamla ngaru ngamtip ndrenga ya trish tom ya kata bat nga ay nguru yu blay baula don ran katlem bat nga baula ay ka ne kasab kamdei ka jing start ka jonga ndre ka de ka jing plilat plinti ka jong blay te takita haka kam message nga ka bangan ay haki pa ba kalong ba ngadap da ka jing so comment ka pakran namar babalay namar ba kila ay min sim nga kila ay jing kersan nga ban ngadap da ka jing so comment namar ba ngapoy do ka final na ta ka Indian Talent Fight sini nakaliang jonga ngamla bang ai ngamla khamda ai khudle ya I sa president Timsong I deputy chief minister ibala kitbok kitrang nga bat kumjuru ila ai men sim nga badya I madam Amperin Lendo I MLA Olan Singsun I sa
Alvin Saukmi, iba dari MDC, but isa Shampliang, isa Rangsan, bakila Ayman Sim yanga, but kila kitbok kitpiang yanga shrabangan le shati. But kumjuru yaki riurang ba baro kibala Ayman Sim yanga, but kibala kintiu yanga, but yaka sen F KJGP ru bakala Ayman Sim yanga, but kala kintiu yanga ba long scam but ba ngantur shakmat. Lokum ki kini pa ka mesej ke bangadon ban ai ki pa ba marok kolong ba ka jisem jungi kini pa miso ba ka di kolong kum ki jumpo sneu ngim ju mudor ngim ju perhap ba ka di kapun ko jungi kan poi hadu kani ka level ba kan poi sek ka grand final te ka jing poi jeng ka sek ka final ka dei ka banangkong ka dei ka jing tristom atau baka syong baka trei ki kami kamsem kaju trayer kan kat bat karwai te ngai kadai kajing trisitong kajang kai kat lem bat kajing ialam ti nakaliang jong ka amda bagal poy hadu kanika resan ke bahe apo India te kajing kentu jong kalong ya ka barok ki kon samla jong ka rikasi ka bai kajangi ba ngin sim ya ka kabu kalat lenti ba lemba ka amda pinyo ikila kilenti ban tanpa percaya lagi jong kisap italen kita pidan ban ngasnguro ban sngo sarong ban yu ba presiden jong ka all me khaya dan sarsion ukloi ban yang watla udon marwairo henry uyang betriang ban yale ban kerpat ya ka sarkar bakan itu ban lei na kabanta jong ka all me khaya dan sarsion tengah snow ban ai ka kubor chapi baro ki khon samla ukloi ni presiden ban yale ondei na kabanta jong no jono henry uyale na kabanta jong pi ki khon don sap ki badan hanong sor na hanong kendong bro ko we jong ka all me clear down solution tengah snow ban kerpat rit ya ka sarkaro snow ba ban sim khia ban peklam na kabanta jong ki khon don sap kamtam ban pek ban penbet penbiang namar ka don ke jing e kum yang gi mentah abang imi na lai senong imi na lai senong baka dei ke senong kendong te ngi hap ban le sa kendong ba delhi kam dei ka kam ka ba suk yang ngi bangin le ka dei ka kam ka ba e ba ngi hap ban ya le benwat ya ka bai lenti ka bai le ka bai wan ka bai bam ka bai de ka jinglut ka babun henry ya ben karpat na gawai ka por sa gawai ka por Gisngo sarong ba i presiden jong ka all me khya dan sar asosian i kloi banyarap yangi banyatur wala po sekretariat ro insalia yang marwai wala padang gejimbun jong kipulir ro henry iya bay syafrang banyale ban karpat ka sarkar bakan itu no bakan le ai na kabanta jong ki khon samla namar gane ka asosian jong ka all me khya dan sar kam jupet siliang ne kapet barus pa ne kapet badok henry kapet kelum lang ya baro la pilong nongsor la pilong nong kendong ka kloi banyarap te dagane ka kerwo nga pha shapi ki minister shapi ki minister ki bab dei pet dei khmi ya kane ka banta so ba le ai ban pet ban khmi lang khnang ba kan don ka jingman to ki khon samla namar bun ki kwa ban kentiu kan kasap henry wat ka bai kali bakin wan na nong kan dong shalong ka dan ka agi akan do jing e namar na ying na sam ki atuk te dei na kan ka daw ken ngakarpan ya pi ko sarkar sobha yarap lem ban le ai na ka banta jong ki khon samla ki padon sap ha kan ka jala me khalaya